Tokum sitting MDC Blayok kalat sistem bandon hapo District Council aso komen sibun ya kaba kum MDC jong de kadong kathain hapo nongpo constituency ru nilayok kalat ban ya ther ya thain ban ya kren ya sibun ki mat ki issue hapo jong ka District Council lakade hakabede bat ka riti ka dustur ka khendeu ka siap bat kumjuru ka longkur ka longjaj ka sensar khadar tenrai ka bangla yo ban ya penurlong ya gini gimat ke ba kongsan hapo jong ka District Council hakane ka tem ka bangi yo ban longkum ki MDC bat kedang don sibun kimat ki ba kongsan ka ba kum ka jaj ban riu kum ka dong ngidang de ban nang penklan ban nang penbha hakabede bat ki an ki kanun jong ka riti ka dustur ka khendeu ka siap ki jongi bat ngi suthu ba kum ka dong ka than ka jongi kawai gamat ka ba kongsan ka ba ngajukren kalong ba ngi sepori boy ki babun ki dei ki rewrite ka ba ngi sensar hakarukom jong ka rewrite but henry kalong pat ka ba ngulungo ba ngim pat don watang ka weiru ka rewrite ka bala codify lane ka bala don la ka jong ki an hapo District Council kumjuru wat ka ilaka nongpo ka jong iru ngim pat semlala ban codify ya ka an ki kanun ki bede ba kurukom sensar khadar jong ka ilaka ka jongi nama kata kadau ngasngo ba kani kadi kamat ka ba kongsan ba kum UMDC sa sisin pat ladangan poi hau thong jong jingjong kandi kamat ka ba kongsan ka bangan yakren ngin penurlong yakini ki mat ki ba kongsan bat ka bede ha karukom sensar khadar rirat ke jongi bat ka ilaka kumju tigini gidi ki mat ki ba kongsan ka bangai kumju ru ban Snai ki rules hakabede bat kariti kedustur saubhoi ke jongi jongani kadong kathain ke jongi kumjuru hakabede bat ka land act ka bangilayo hapo jong District Council ngidang don ki rules ka bangidang hab ban penbek benang hab ban penbha khnang ba kani karukom bat khando bat siap ke jongi kanlong ka ba don kanong rim ka baskem hakabede bat ki an ki kanun ka bangila banang penbha hapo jong ka District Council bat kum MDC hi bro kawai ngasngo ban penpau ba ka District Council kadai ka wei na ki rensan ya ka bakum ka jaj ban riu ginang hab banang penklan banang penbha ya ka ka ba ka sik sedil kala penkubor hangi ni ka skam ba ka District Council ginang la banang penklan ya ka bede bat ka jing lanang penek pensa ya ka tenrai jongi khasi khara ya le